Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok ki parajor sa shisien sha ki saw aïom. Ka FIFA World Cup ka dei kawei na ki tamasa ba ki paidbah satlak ka pyrthei ki ïabeh ban leit peitkai. Kane ka tournament ka ju khring bha ïa kiba bun ki tourist na satlak ka pyrthei ban leit sakhi, kam pher wat na kito ki ri ba ki ri jong ki kim ïoh ban ïalehkai. Haba ki leit ban peit ïa ki jingïalehkai ha ka World Cup, don ruh kiba leit ban ïoh enjoy sngewbha da ka dih ka bam bad ka shad ka kmen. Hynrei kane ka World Cup mynta u snem kan long kaba kham pher namar ki aiñ ki kyndon ha Qatar kaba dei ka ri Muslim ki long kiba pyrkhing bha shaphang ka dih ka bam, ka leh sngewbha lyngba ki party bad ka jingïathiah lok kulmar khlem da ïathoh shongkurim. Kane ka World Cup ha Qatar kaba la mad lypa shibun ki kynrum kynram naduh shuwa ban pynlong ïa ka, ka jingshah kynnoh ba la jied ïa ka Qatar ban pynlong ïa kane ka World Cup dei da ka bor jong ka pisa, ka jingïap jong ki nongtrei bylla sngi haba shna ïa ki stadium bad kiwei. Pynban ka kynrum kynram ka dang ap shuh shuh haba uwei u minister ka Qatar u Al Ansari u la ong ba ka sorkar Qatar kam lah ban pynkylla ïa ka niam na ka bynta ki 28 sngi ka World Cup. Katkum ki khubor na ka kot khubor Wion ka la ong, katkum ka aiñ ha Qatar, lada phi ïathiah lok khlem da ïathoh shongkurim, phi lah ban shah set phatok naduh shisnem haduh hynñiew snem. Phim lah ban ïathiah lok kulmar ha Qatar bad yn shah tang lada phi wan baroh shi tnga. Nalor katei ka aiñ, ka aiñ ha Qatar ka khang ruh ban ïadih ïabam sngewbha bad kumjuh ruh ban ïaleh party. Lada lap ïa kino kino kiba pynkheiñ ïa kitei ki aiñ, kin sa shah pynshitom katkum ki aiñ ki kyndon jong ka ri. Ka aiñ kaba la ïoh ïa ka jingpyrshah bad jingbynñiew na kiba bun ki ri ka pyrthei ka dei ka jingbym shah ban ïashongkurim para shynrang lane para kynthei ha Qatar. Bad lada lap ba don kiba ïaleh pyrshah ïa kane ka aiñ ha kane ka World Cup, kin sa shah pynshitom da kaba shah set phatok. Halor kine ki jingpyrkhing jong ka Qatar, kiba bun ki ri ka pyrthei ki la pynpaw lypa ïa ka jingbynñiew namar kiba bun ki nongleit peitkai sha kane ka World Cup, kumba long ha ki snem kiba la dep, ki kwah ban leit enjoy artat. Lah ban pynkynmaw hangne ba ha ka World Cup 2014 ha Brazil, kiba bun ki thei awria ki la shah hikai ïa ka ktien phareng khnang ba kin lah ban ïasngewthuh bad kito kiba wan ban peitkai sha katei ka World Cup ha Brazil ha u snem 2014. Khublei ïa phi ki paralok ki parajor, te tad haduh mynne shem biang ha kawei pat ka video. Khublei shibun.